Ujisu, Lingba ki umat ki batut nya kabenta ukun ba it jongpa, Lingba ka jing pendam jongpa kamon jong ble ki jing sungsi barok kus em ka jing suk, ka jubab ka long ni shanya hapa, ha ki jing tenju jungi barok, ha ki jing pang jing stom jungi barok, ha ki jing sungsi ba jing lanot jungi, ha ki jing don kam ba jing kerdo jungi, ha jing ting bat jing ma, hatmir ka jing yap, ha ka sngi sha bisha, ko kholam brodu blay bakin no ki pop ka perthai, ko kholam brodu blay bakin no ki pop ka perthai, ko kholam brodu blay bakin no ki pop ka perthai, tong in ya duai, ni kerpa ya me ko trai Jesus Christ. Ba kamaria thisti bakhoi ka kami chong me ka basha dung da ka wailam ka ching sungsi ha ka ching sha stom chong me kan karpat ba men isne yingi men ta bra ka po ka ching yap chungi amen. Sngi Saitjaiñ Yero utrai Yero imi abakupa Yero imi trai Jesu Yero imi trai Jesu Nimani imi abakupa Nimani imi trai Jesu Nimani imi mensim bakut Yero utrai Hallelujah Yero imi abakupa Yero imi trai Jesu Yero imi mensim bakut Nimani imi abakupa Nimani imi trai Jesu Nimani imi mensim bakut Hallelujah Ikermen hami abakupa Ikermen hami trai Jesu Ikermen hami mensim bakut Hallelujah Ye jami abakupa Ye jami trai Jesu Ye jami trai Jesu Ye jami mensim bakut Hallelujah Dengan ai ka jing thap ti ka bajam nam ta u Jesu kini pot ko men ko para trai Jesus Christ kasam khat phra ko ong ngai yami ko trai ka jing klan jonga ngai yami ko trai ka jing klan jonga mausiang jonga kakut jonga unong pelat jonga ublei jonga ulong umaulong jonga hauba hau ngalet banri kasti jonga unong penem baklan bor jonga kakut baskem jonga yero utrai shushu hakani ka jo hi kasam ko ong ue ken ublei lada umdei utrai ue umausiang lat na ublei jongi ko men ko para dashisha utrai Jesus Christ utrai ublei jongi unong pelat jongi ulong ka jingklan jongi ulong ka sti jongi unong penem baklan bor jongi ba dei tang hau ngirang ngila banyo ikata ka jingem ka bapura ka jingem bom jukun ko men ko para hau trai Jesus Christ ngilong ki badai hok ba ka basong hok bangin yaro ikateng jong utrai Jesu hakani kamdam hakani kapor hakani ka step kalong ka sngi ka step ka bakarku ka step ka bakamen but tungin yaro utrai Jesu hod habangi uklieb yang yangi habangi shitom wayangi ka jingkot jingkia habangi ngidan hakmir ka jingyap u Jesu upen em yang yangi wayangi ka jingem but ngi ki banget hu ublei upha yala ujong khon ba ban pen em yangi iwe pe iwe but ki banget hu kinyo ikajing em bam jukut ko men ko para hau trai Jesus Christ hakani ko por kumba leksi na preng jong pipilawan ra shibun ki jing sngo ki jing jinjar ki jing sngo si ki jing pang jing stam hakani ko por hau trai Jesu ujob ru udan shibun ki jing jinjar ki jing em ka jong u henrei uong utrai ba ai utrai ba shimno kumba ujob ulaya roi utrai but shimla pen sngo kita ki jing jinjar ka jing em jong u tongin IT ru kita ki jing jinjar ki jing sngo jong ba bon jat hau trai Jesu kani ko por but ai ba kamen sim jong kan yero yu trai Jesu hakani ko por ai bangin yero yu trai Jesu da ka bor jong baro da kamen sim jong baro da ka met jong baro da ka jing mot jong baro hakani ko por
ko hemen ko para ngakerpat ipi ngakerpat ipi sa sien da kajing sngodet dengan IT ya kajing sngo jing babonjat hau trai Jisu bangin penek jing mutang ban ya roy utrai Jisu hakani ka sedap ka bakurku dengan ya roy utrai Jisu hakani ka por ngakerpat ipi menta dengan ya thap ila kajing kiti nginam leran ngin ki ya kamet kajangi ai ba kajing ki ai ba kajing thap kiti jangi kan long ban ya roy utrai Jisu ngin rai ru da kasur ka bajam dengan thap ila kajing kiti menta ngani kai pi ko wei kajing rai bat sungob habut na din zonga ublei u it yangi sumhabut ublei u it yangi ba u ai ti la u kun ba u ai ti la u kun baro banget ha u baro banget ha u jengem bom cukut un ayangi jengem bom cukut un ayangi sasien ublei u it yangi ublei u it yangi ba u ai ti la u ku ba u ai ti la u ku baro banget ha u baro banget ha u jengem bom cukut un ayangi jengem bom cukut un ayangi sasien ni rai biang ublei u it yangi ba u ai ti la u ku baro banget ha u jengem bom cukut un ayangi ublei u it yangi ba u ai ti la u ku baro banget ha u jengem bom cukut un ayangi ya ro you try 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 money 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 you try you try hallelujah hallelujah hosanna hallelujah hallelujah hosanna Jesus nom penem Jesus nom penem Jesus nom penem jongna Jesus nom penem Jesus nom penem Jesus nom penem jongna yaro yau try hallelujah yaro yau try hallelujah yaro yau try hallelujah yaro yau try amen mari yau try hallelujah mari yau try hallelujah mari yau try hallelujah mari yau try amen Jesus nom penem Jesus nom penem Jesus nom penem jongna urom yau try hallelujah urom yau try hallelujah urom yau try hallelujah urom yau try amen I love you try hallelujah I nam yau try hallelujah I nam yau try hallelujah I nam yau try amen Jesus nom penem Jesus nom penem Jesus nom penem jongna Germen hau
panem Jisu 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 nong panem Jisu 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 nong panem Jisu nong panem jong na Jisu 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 nong panem Jisu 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 nong panem Jisu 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 nong panem Jisu nong panem jong na Jing spoon in udrai kam korya jing Jing spoon in udrai kam korya jing dalam yang shentur ngan raya rong Jing spoon in udrai kam korya jing Jing spoon in udrai Jing spoon in udrai kam korya jing Jing spoon in udrai kam korya jing dalam yang shentur ngan raya rong Jing spoon in udrai kam korya jing ngan rala kikti ngan rala kikti hakateng udrai ngan rala kikti hakateng udrai dalam yang shentur ngan raya rong Jing spoon in udrai kam korya jing Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Dia roy mi abakupa. Alleluia. Dia roy mi abakupa. Alleluia. Dia roy mi abakupa. Dia roy mi abakupa. Dia roy mi abakupa. Alleluia. Dia roy mi tra Gesù. Dia roy mi tra Gesù. Alleluia. Dia roy mi tra Gesù. Alleluia. Dia roy mi tra Gesù. Dia roy mi tra Gesù. Dia roy mi tra Gesù. Alleluia. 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 Dia roy mi mensimbakut. Dia roy mi mensimbakut. Alleluia. Dia roy mi mensimbakut. Alleluia. Dia roy mi mensimbakut. Dia roy mi mensimbakut. Dia roy mi mensimbakut. Alleluia. Dia roy mi Trinity. Dia roy mi Trinity. Alleluia. Dia roy mi Trinity. Alleluia.
Katrang ya ka umpolio ka basyam kumta ka mensiam jongaru katrang yami ka mensiam jonga ka sliang yami ublay ba jisu be ngidap da ka jing terkhong ka met ka phat ka jingi ngidap da ka jing terkhong ka mensiam ka jingi ka dono ka jingi mo jing perkhat jingi ha ka jing jingi bangidan kam jisu be ya ka umpolio ka bakar soy na ka dono ka jongmi bakan dubla ban pen yami sa shisin jisu be ngidan kam ya ka snam ba kodor ka jongmi kasnam kabakar soy na kadano ka jongmi bakan pen khoi yangi bakan pen thamai ka jing ka jangi bakan pen khoi yaki pop ki sang ha ka jing jangi ko trai jisu ngi pan ha ka ni ko pori ka jing pen khoi ka jongmi ko men ko para hau trai jisu kris ngi long kinong pop tingin ong yung jisu ngi long kinong pop but jisu be ngi dan kam ya unong pen ya unong pelai doi ngi na kini ki pop ki sang kumbau Joshua ulakan tu ikipat Israel baki deban bread no kita ki blay ya kita ki blay baki kiri ki blay nong way baki ki mani baki kita ki blay nong way ki badan hapreng jangki baki deban the ekadano ka jangki hautrai hakajo karukom ko men ko para hautrai Jesus Christ hakani ko por tungin IT ekadano ka jangi tungin the ekadano ka jangi hautrai Jesu bar bangin bread no ya kita ki blay nong way ki balong ka pop kesang ki balong ki jingkerni ki jingbrai ki jing kuslai ki jing sosi ki babon zat jangi bangin IT yala ka jong ka mensiam ka dono ka jangi hautrai Jesu ngin panyu Jesu bait hakani ko por bong penthamai yangi bo untau ka dono ka bathamai ha ka mensiam ka jangi untau hangi ya ka mensiam ka bathamai untau ka dono ka bathamai tungin pan hakani ko por ya ka jing pen khot na utrai Jesu ya ka jing penthamai na utrai Jesu Khoi tonu jonga trai kenra bentamai ya mensim ha po jonga ben khoi tonu jonga trai kenra Bentamai yang mensim apa jonga Wat beno yang nak macam mikutrai Wat beno you
jonga ko jing em jonga ko jing em jonga trai kendra ben tamaya men sim hao po jonga ben ko jing em jonga trai kendra ben tamaya men sim hao po jonga wat beno yanga nak majong mi trai wat beno human sim bakudanga to ai biang hanga jing men jong ka jing pedi ben thamaya men sim ha po jonga ben thamaya men sim ha po jonga Kaktiin jong blay ko ong baro ki ba sha yalam hau min sim ba khoi kilong ki khon jong blay baro ki ba sha yalam hau min sim ba khoi kilong ki khon jong blay ko jisu bi it haktin ka jong mi ong pan bat en sai wat bat en sa sham tiet ba en sa play ko jisu bi it kini kilong ki jungkular ki jong mi nakabanta jongi habangi panya ki ek babha mikular ban ayangi nakani kada ku try jisu hakani ka por hakani ka step shopping in your snow ye ka tien ka jong mi shopping in your snow ye ka jing penshan ka tien jong mi ni pan mi ku try jisu ya umun siem ba khut un hikayangi ki jing maya jong ka jing start ba umun siem ba khut un ayangi ka por un ayangi ka bud un ayangi ka jing snow tho un ayangi ka jing penshai un ayangi ka jing shampang un ayangi ka sap ki phong ki ba pher man pandan buram yaw blay ha ka jing im jangi bat ba ngin kalalong ro ki khon jong blay kuman siem ba khut the one hakani ka jaka the one halo jangi hakamin siem jangi hakaduno jangi hakajing mut jangi hakani ka por one man pandap ingi da ka bor ka jong mi da ka jing smooth ho da ka jing start ka jong mi one man siem ba khut one man siem ba khut one man siem ba khut ko men ko parato ngin trang yu man siem ba khut hakani ka por one man simba could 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 Simba could one, men Simba could one, men Simba could one, men Simba could one Jesus Christ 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 one
Simba could one the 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 Simba could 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 Hallelujah, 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 amen, hallelujah, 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 amen, hallelujah, hallelujah. Kum kading wan ya halo sonyi, kum kaleba tu wan pe hangi, kum taliding tu wan ya hangi, kum kawadu tu wan tu hangi, kum kading wan ya halo sonyi, kum kaleba tu wan pe hangi, kum taliding tu wan ya hangi, kum kawadu tu wan tu hangi. Hallelujah. Hallelujah, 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 amen, hallelujah, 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 amen, hallelujah, hallelujah. Kum kading wan ya halo songi, kum kaleba tu wan pe hangi, kum taliding tu wan ya hangi, kum kawadu tu wan tu hangi, kum kading wan ya halo songi, kum kaleba tu wan pe hangi, kum taliding tu wan ya hangi, kum kawadu tu wan tu hangi, kum kading wan ya halo songi, kum kaleba tu wan pe hangi, kum taliding tu wan ya hangi, kum kawadu tu wan tu hangi. Hallelujah. Hallelujah, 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 amen, hallelujah, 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 amen, hallelujah, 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 amen, hallelujah, hallelujah, amen, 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 amen, hallelujah, Hallelujah.
Kotrai Jisu Karku Kardo Yangi Vai Pai Vai Hagane Kalima Pensule Yangi Tauta Mahayangi Pengandang Yaga Jimbo Jimbar Kajangi Pengandang Yaga Metka Pajangi Ngai Tilud Hame Ko Jisu Kumbaka Kami Beneng Jame Kala Ai Tilud Hame Ben Pediang Pura Hagajingim Janga Pliyaga Donu Yaga Mensiam Yaga Jimbo Jimbar Kajangi Pengandang Yaga Longing Long Sem Jangi Pengandang Yaga Kon Gikti Jangi Pengandang Yaga Migi Pajangi Pengandang Yaga Men Parajangi Katbangi Wan Shang Ben Snap Ben Duai Kotrai Aiba Kanega Jing Duai Jangi Kalanga Baseiso Om Tang Halo Jangi Om Tang Nagabinda Jangi Shimet Henry Baroki Shing Shisem Baroka Balang Bakui Jami Ko Maria Teisoti Kami Janga Balang Yasai Nagabinda Jangi Kublai Ko Maria Kabadap Tagajinaye Utrai Dambat Pau Lagar Kuya Pan Pengikintay Balagar Kuya Sok Po Jong Pau Jisu Ko Maria Bakui Kami Jong Late Wine Nagabinda Jangi Ginopop Menta Dagapor Gajingap Jangi Amen Kublai Ko Maria Kabadap Tagajinaye Utrai Dambat Pau Lagar Kuya Pan Pengikintay Balagar Kuya Sok Po Jong Pau Jisu Ko Maria Bakui Kami Jong Late Wine Nagabinda Jangi Ginopop Menta Dagapor Gajingap Jangi Amen Kublai Ko Maria Kabadap Tagajinaye Utrai Dambat Pau Lagar Kuya Pan Pengikintay Balagar Kuya Sok Po Jong Pau Jisu Ko Maria Bakui Kami Jong Late Wine Nagabinda Jangi Ginopop Menta Dagapor Gajingap Jangi Amen Kaburom Bermensem Bakui Kumba Kalalang Kapamining Kongkum Chuminda Barabot Junom La Junom Amen Ngiaroy ame ko Jisum Ngiaroy ame ko Jisum Ngiaroy ame ko Jisum Hallelujah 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 Ngintap ti jam yaw Jisum Nababan siya Ko himen ko para
Uni ulang ubanai ubakang kongsan na kabenda jongi. Uni ulang ubanai uba pinpuson yangi sapanga jinglai lui. Jinglai lui jonga ri jongi. Jinglai lui jonga kami beneng jongi. Bad kadbangi puson sapanga jinglai lui. Ngi haben pusonro sapanga jinglong jongi. Ngi duai, ngi mane, ngi van nagabinda ki convention, bad ngi aro yautrai, ngi pendon burom yautrai, namar ngi kwa balong kiba light lui. Yaro yautrai? Yaro yautrai. Katong jongga jingim jongi, kalong bangin duk light lui. Na baro ki jingte jingkum kam dame na kapok ladangim patlong ke balai loit ngilong kiba kum mrau badna kata ka jinglong mrau jong ka pop ngide banlong kikun ke balai loit jong uble Kajingkot jonga ba jompi kalong bangide balong kikun ke balai lui. Yaro yautrai. Yaro yautrai. Yaro yautrai. Ko himmen ko para hakano kedur ngila balong kikun ke balai lui. Kajingkerli kalong hato pilong ke balai lui. Larang akalay api ive pa ive. Kaya ka juba pensa ay. Larang abu hakama jumbi kane ka jingkerli. Hato pilong kibalay lui. Pinjubab kumno. Hato pilong kibalay lui. Hato pilong kibalay lui. Ngim patlong kiba lai lui. Lada piong ngim patlong kiba lai lui. Ne piong ngam patlong uba lai lui. Ngam patlong kaba lai lui. Kaya kadaw ba pim patlong lai lui. Lada pi jubab ngam patlong kaba lai lui. Ne ngam patlong uba lai lui. Kaya kadaw haduminda hake jingim jumpi pim patlong balai lui. Kaya kadaw. Kaborayu kaba te merau yapi haga jingim jumpi. Kaktinu bele ka ongkumno. Ladapi jubab iangam inda pimpat lombalai luit. Ladapi jubab ianga ngampat lombalai luit dengan keliapi bale pimpat long lai lu. Yaga jing snap jar jompi kalong gadak kashin bapi don ka ere ka e kabate mrau yapi haka jingim ka jompi. Minda kumno ngilaban long ke balai lui. Mano balaban palai lu diengi. Kaborayu kabala banlai palai lu diengi naka jingte merau. Hato kabor senshar jongkane jing senshar jongkane ka parte kalaban palai lu diengi. Hato giburiu kilaban palai lu diengi. Hato kaspa kalaban palai lu diengi. Kato ka jingnang jing start kalaban palai lu diengi. Ladapiyong ka jingnang jing start ka palai lu diengi. Ngilaban yo i
buon ki beriu ki bangop ha ki tension buon ki beriu ki bangop ha ka depression ka jing sausi ka ba palat buon ki beriu ki ba kusulai kilong ki beriu ki ba stuck buon ki beriu ki ba ngau kenrong kenram ha ka jingim jongki kilong ki beriu ki ba shong ha ki kerdan kabamut ka jingnang jing start kamju pelai lu diagi lada piong hoi ka jingnang jing start ka pelai lu diagi peit ya ka nuksa jongi kon samla jongane ka juk kabam minda la jan long man la ki inga sem ki don ki kon samla ke la de pule ki pule let's say don give up poi hadu class 10 don't give up poi hadu class 12 don't give up poi hadu BA MA MSc PhD baki balade pule bun ki kinja training henry ladangi peit ya ke jingim jonki ngilaban yo I kidemaki kibangop habun chait ki jingjinjar omde na marba ka jingjinjar ka wan telap yaki henry ya ke jingnang jing start jongi kayalam pin ban yaki shaka jingjot shaka jingsosi shaki kam auria bad minda buon ki kon samla jongen ka juk kaba minda ki sosi ki kuslai yaro yautrai yaro yautrai yaro yautrai ladapi om ka kaspa ka pelai ludia pi nilamen yoi ki beriu ki bamju yotia namar ka jingku selai kaspa ka kaspa ka penku selai penbani ki beriu ki baduna kaspa ki kuselai namar ki kuselai kumno kilaban penroi kaspa ki bapahu ya ka kaspa ki kuselai kumno kin yada ya kaspa jongi bad kumno ban penroi ya kaspa jongi ka jinglong jongi ne baro kalong jingkuselai kimju yotia jai jai bun ki beriu kimnam ban yotia pormit bun ki barispa ban yotia kindiat pormit kishania ya kakiyat kishania ya kaduma kishania ya kikuli dawai kuli kibashania ya ka mobile phone don gikina samla ki shania ya ka mobile phone ban yotia kindia lada kim don mobile phone ha ka ti jonki kimju yotia hadu banda yotia ki pay shipet ka mobile phone ka pinyotia yaki ne ke jingrowai ka ba kitem let's say ki bu ya ke jingrowai ha ka score ne da ka bluetooth kitem hadu banda yotia ki snap shi snap jingrowai ki ong kalem ke jingrowai ki num yotia kabamut nako ban kali kum gini ki beriu hatu kilong ki balai lui hatu kilong ki balai lui piong humno habalaris pa kiong ngidon na dong siya dong pahu pahay ngim dunay ye hatu kilong gibalay loy ko himen ko para lada pilaban mudur kano ka kinja tiyar kinja jingstad kinja jingtip jong kane ka porte hatu kita kiye baro kalong ge jinglay loy Lesi don napdeng jambi ba shohang ne ki perkat ke Zimbabwe kan pelong ye pi ke balai lui. Ne ke jingkoi jingkia ke pelong ye pi lai lui. Hato ke jingkoi jingkia ke pelong ye pi ke balai lui. Lada ke Zimbabwe ke pelong ye pi lai lui
ne kayalam ye pisha ka jingumen ngilaben yo I saudong jongi kide ki kinde babriyu kibala shonglok badu briyu babriyu kila pinkalad ya ka jingede jongi ngishu mudur habaki wan yam ki kinde babriyu padar ngimsuk mensiam shu hayin ulog ulalej badu kawai pat ka kinde ngapeit yaki banga mudur kakkane ga jimbabriyu henre kaya ka bauta ulog ulawat kabamot ka jimbabriyu kamju pelailu yangi lese don ki basyang hangne ki perkat lese ki kon samla ngalom babriyu tam nandapi mudur nganyo ulog ubabriyu tam nangdangin syonglok nangdangin syong junom ha ka jinggomen kumne pidang shu posniu namar vale katkum ga jingyoi saudong jongi ya ka jimbabriyu kamju pinskem ya ki ingasem pinban ka jimbabriyu ka pinjot kaloi ya ki ingasem jongi ya ro ya utrai ya ro ya utrai kabamut beauty money knowledge is not the criteria to have a stable life kajimbabriyo kaspa kajingnang jingstat kamde kata ka ingredient kata kamde kata ka jinglong kabatte ya ka longing longsem ne ka jingimbriyo menjur ne kala menjur larapi menjuru pihaben menjur ya ro ya utrai namar kung gine kiye ke baro kapenjot ya ka jingim jengke beriu hanaki om kilong ke balai lui lese kon samla ne ka kon samla kila duai shurhem bakila yo ya usamla ne ka samla kaba uperkat ne kaperkat balong ka samla jonga jingim endala yopat shisnem arsnem kami ya ka jingkuri kuda lese ulog unstang bandi kiat kalau kan stang ban wad wepa ne kin stang ban penkol mar haying kasep bad ka jingim jogi ka kalalong ka jaka yale tuma kim badon jing lai luit aye ko himen go bara habalong kumne mano bala ban palai lod yangi kaya kata kabor kabala ban wan rahangi ya ka jinglai lod ya ka jinggamen ha ka jingim jongi kiba shonghang ne kiba di beri ne kiba di kian kiba bam kuai kiba di drag kiba pet ya ka video basiniyo lese pornography ngako ban ka leyapi hato kita ki jingle jambe ba ro kapalai lodi pi pisau lai lui haba pi bam shi kendin ar kendin kuai pisau lai lui henre pin ong lese pi ong hoid tak jingle jonga bale pi bam pile bale pi di kumne bale pi peit yakane kadaw kalong pimbat long balai lui pimbat don gabor bandrai temai nakabinda ka jingim jambi pimbat don gabor kabapolong ye pi balai lui pinban pilangop shingop ha ka jingauria kababun jai kadene omde utau badi duma udi namarulong balai lui juba
Namar bang iwa dia kalindi kabapalay ludi ngi persangkane katay henre kadu kadway ngi sausi penbat. Lesa iki beriu kian nadu kapor ngasong badu tau beriu kata ka beriu ngam don jingkemen kendi aturu ngas sausi palat. Dena kata daw ngalas tambal lekumne ngakoban ke leyapi yanda pilas tambal lekumne hato pilas ngolai lui kelaya ke broyo kibala ino yakalok hakaba ulayato ban leidwa kawai pa ka kende win stamban on kumno namar ngamdon jingsu kindi aturu nadu kapor ngala shombaka bangala wa jingsu minda ngako ban keli akom kita ki beriu minda pelalap ne am jingsut minda pelalap ne am jingsut minda pelalap ne am jingkamen enda pelalekum ne penjubab kumno jubab kumno ngamtaray kinjibab hoy nadu kapor ngalalekum ne yaga jingaray jonga kalapalay lodi nga kalapen kamen nga kalawan ro jingsu ha ka jingem jonga kalawan ro jingurku ha ka jingem jonga kalawan ro jingurku ha ki inga sem jonga hato unongkum ne ngilaban yoy ko kimen ko para nadu kapor ngilaray bakala ngila shimya kata ka jingaray banle kano kakam habar ka jinglay loy kaba ublay utarwa kata kalong ka kerlit mat pilastang bans ngaw si pilastang bans ngaw jingjar pilastang bans ngaw kordid henreng mindang ipersyamban teb ngipersyamban buri ngipersyamban sobdaway halor kita gijingmong kabalastang banjia namar ka jingyad bakala jongi buna padeng jongi kibasyong hang ne minda kilong gibasob daway hakita gijingmong kipersyang ban sob daway daway minda kalabalong Jesu Kris buna padeng jongi kibawan siya ne minda kasngi kiwad ya ka daway mga kwaban sop ya ka daway halop kane ka jingmong kabala bitya nga yaro yaw try hallelujah hallelujah kadenium day kadenium buna padang champi basyohan ne pikit ya ka jingmong kabakia kadaw kalong pimbaglang balay luit pimbaglang balay luit pikwa ban light luit niyem pikwa niyem ban light luit niya ban layayu ban light luit niya ban layayu uji suang kumno siapa ang gajing lai loit uji suom pensotip ya gajing shisha bag gajing shisha kan pelong ya pi ke balai loit pensotip ya gajing shisha bag gajing shisha kan pelong ya pi ke balai loit ya ro ya utrai ya ro ya utrai ya ro ya utrai Yahanis pra laipoar pensa tepia ka jing shisha bad ka jing shisha kap kan pelong yapi kibalai loy minda ko himen ko para ko kon samla kinde ba shinra ko longo me longo pa hadu katno pitipia ka jing shisha ha ka jingim ka jampi hadu katno pi dia gajing shisha ha gajing im gajampi
ngin setip ia ka jing shisha habau jisu ulaong bapentip ia ka jing shisha niha dan wad nang no ngin shem ia ka jing shisha. What is truth? Kaya ka jing shisha manobakali kaya ka jing shisha upilatus ulakali kaya ka jing shisha ladangi peit ya ka gospel jongo ya anis kadpra laipo hinyo laipo pra ngin sayo iya ka jingya keren jongo pilatus badu jisu hakapor ujisu yang hakamajangu kum ukoidi baru Pilatus ulang kali biniana ujisu siapa angka jinglong jangu baru Pilatus ulang kali kud et veritas kud yat veritas mudayu kud yat veritas cute yet veritas kaya ka jing shisha Latin kawai ka kentin ong baro cute yet veritas kali ong jam baro cute yet veritas mudayu kaya ka jing shisha larangi peit ya ka jingmut jongane ka jingali ngila banyoyi ha ka porayu ulakili ya kane ngalaban puli naga binda jombi naga taka binda jonga gospel jongo yanis katokan nongut larapi ko aban shim bible ru pilaban peit naka katpra laipo hinyu badlai pra kunda upilatus ulakili yawu te melong usim ujisu ulajubab hooi kaba piong kadai ngalong usim nagabinda kane lakha yanga nagabinda kane lakha yanga nagabinda kane ngalawan siya kaparte hato melong usim jisulang kom no hoy ngade usim banang daw jisu dang benra budang jibab nagabenda balong sim ngalawan hakane kaparte nagabenda balong sim lakha yanga tominda syapanga jingka jongu Kris syapanga jingwan longdo long snam jongu Jisu Kris kalau nagabenda kaye bale Jisu ula longdo long snam bale Jisu lawan syakane kaparte bale ayu Bali ayu piyotiane kumno ngala pule ayu nakaktino try menta Bali ayu Jisu lawan siya kaneka parte Bali ayu lakaya Jisu balong ong jam wad nam yotia yaro yaw try balong usim kanega jingi kai kalang kam kia en repidevens ngabha kito ki bawan tang na kabenda ka jingkoy jingkia pelaban yotia no pais ngi don ka jingduai penkoy kito ki bawakwa ban penim ya kamen siam ngabha yaro yaw try hallelujah namar tenteng habawan convention ka Bible convention ki bri ki peit baje kadno baje jing duai pin koit father kadno baje jing duai pin koit father kadno baje jing duai kirpang father tangga to ki dekwa
Satu ni tanggi to kato kilakwa. Tangkum gini gibriu pinum sngo mindoi yaka jingelap jonga. Yaro ya utrai. Tanggi bawan ban snap ya utrai ban penim ya lade ban longi balai luit snabha. Tuminda kaktino balai ka on ujisu ula wansha kene ka perte lakaya ujisu banlong nandapat ula on shushu ban yang saki nagabenda ka jengshisha balayo ban yang saki nagabenda ka jengshisha teminda minda ngiha banjubat uji sulong ayu usim ulawan li ayu ulawan ban saki ya ka jing shisha kabamut shua ka jing wan jung uji su ka perte ka dab dakaye shua ka jing wan jung uji su ka perte ka dab dakaye dada pidon jabing india traikam pin traikam ega jabing jombi uji su lawan ban yang nagabinda ka jing shisha la kaya wu ban yang nagabinda ka jing shisha la paya wu nagabinda ka jing shisha te ka ba mushua ka jing wan jong jesu kalong kumno ka jing long jong ka perte kibriu kimbadon jing shisha ne kimbad sautu iaka jing shisha shua ka jing wan jong jesu shua yan kaya wu jesu kibriu kimbadon dur kadar syapang ka jing shisha yaro ya utrai minda pi aben sautu pela pilatu sulakli hato melongus em ulong em teminda kadon ga jingya per na ki nong senshar shua ya jisu nong senshar ha ka por jisu na ka jinglong jong jisu ki nong senshar ha ka por jong jisu kimpat yang na ka benda ka ongjam bara jing shisha ki nong senshar shua ya jisu ru kimbat yang nagabinda ka jing shisha kinong senshar ba minda jongiru kim ju yang nagabinda ka jing shisha what hadin ka jingwan jong jisu ya ki kun jong ne ka perte kimbat snautu ka ka jing shisha ya ki konjong ne ka perte kim ju yang saki na gabinda ka jing shisha minda ya no utrai kon banyang na gabinda banyang saki na gabinda ka jing shisha ya no utrai kon banyang na gabinda ka jing shisha ya no utrai kon banyang na gabinda ka jing shisha juba Yano utrayu kod banyang nagabinda ka jing shisha minda ongjam yangi lada utrayu kod yangi banyang nagabinda ka jing shisha uno burriyo uyang nagabinda ka jing shisha uyang saki nagabinda ka jing shisha udon kau kadon hau yakabor ban pelai loy Sautu ne kalam sautu. Buna preng jom pipim sautu namar pipet ya ki beri bayar kane hantai. Sautu lara pi kwamen sautu snabha puzon bha. Lara pipet mano bawan mano balait pinam sautu. Yaro ya utrai. Utrai ujit yanga iapi banyang saki nagabenda ka jing shisha yaro ya utrai minda ujisuwa nalong usim lakaya nga lapaya nga
banyang saki nagabenda ka jing shisha. Uyang saki dagagtiin jongo yang saki minda kadbanga yalap syapi yakaktiin utrai kaktiin kabanga yalap kayang saki bau jisu ulawan ban pelailut yangi yaro utrai haleluya nangda ujisu laban rab shushu paid biang ito kibaron Bible Taktinu belai kau angkum no. Banyang saki yaka jing shisha. Jaru bahid yaka jing shisha. Ushashko rikitin jonga. Kaya ka jing long. Kabang ide bandon. Lada ngiyang saki nagabinda ka jing shisha. Kaya ka jing long. Kabamangi ngide bandon. Lada ngiyang saki nagabinda ka jing shisha. Ngideban lakum no? Ngideban? Onjam ngideban? Shashkor yakaketin jong ujisu. Kalem shashkor yakaketin jong utrai ngimla ban yang saki nagabendaka jing shisha. Ngaid niyam yakane? Ngaid malumala. Pilang ngaid bha ne ngaid malumala ngaid bha very good tela daping ngaid bha kalam shashkor kaktin utrai pimla banyang sakina kabenda ka jing shisha lada manga badmapi ngim tre banyang sakina kabenda ka jing shisha nginum long ki ba light lui minda pisautu kadau bale kayinga sem jongi kayad kinram kadau batendrai jonga jingjo jonginga sem kalong ayu ngimju shashkor yakaketin jong ujisu pinban ngi shashkor yano jawab ngishashkor iyaka jingsawa jangga suruk suit baman habang idon jingya pait hayinga sem manoba pinbait yaka sukka sain jang kinga sem ubaman hakum kino ki jay kinga sem ubaman urung ha kinga sem bamtre ban shashkor yaka ktin jong ujisu Yaro yautrai. Buon ki ingasem jom ki kun kasi mendala danga kali. Katno tili ki ingasem ki don ka jimlin ban pule kitin utrai man gasngi. Katno ngot ki rishimet basyong hangne ki pule ya kitin utrai man gasngi. Yes ngo ka jinggali jonga. Sautu ya ka jinggali jonga. Ka bait ne em. Bait. Telese nga duna ketin dese pimbat sautu. Hakat no tiliki ingasem pishait pule ya katino trai pishash kore katino trai. Kadno ngot ki rishimet hangne ki pule ya katino trai. Kalaban don jingya per nakiinga sem ba pule bat puson ya katino trai nakiinga sem bamju pule bat puson ya katino trai kalaban don kade bandon lada kane katin kalong na kasindur jong ujiso kade bandon jingya per hakum kita kiinga sem menjur ne kala menjur ne yam lada pin menjur ngan pin menjur ya pi na mar katin utrai kane Jisuan Ushashkor ya katin jonga Utau ba yid ya ka jingshisha Ushashkor ya katin jonga Minda
Donartili ki jingkili hangne. Kaya ka jing shisha. Mano bade ka jing shisha. Mano bade ka jing shisha. Ujisu ulong ka jing shisha. Nanda ujisu benram jaruba yidia ka jing shisha. Kabamot jaruba yidia ujisu. Mendangan pengelap yon jing shisha kabamot ujisu. Berkatinu belakang jaruba yidia ka jing shisha un shashkor ya ka tin janga. Jaruba yidia ujisu un shashkor ya ujisu. So dunia jaruba yidia ujisu un shashkor ya ujisu ang jambarot da kabarai kati kamon ang jaruba yidia ka jing shisha un shashkor ya ujisu jaruba yidia ka jing shisha un shashkor ya ujisu jaruba yidia ka jing shisha un shashkor ya ujisu ni aroya me ko jisu ni mane ya me ko jisu haleluya ko himan ko para la sotu ni minda kane kade ka jimma kaba aptap yang iha ka jingem jongi uksud wong kumno uksud wong wadnom peit ki briwan wan chong ai kinam wan chong pi peit yang Ladang pipay dia ki pinumyo ye pinoy yoya ka rong jong ka sopti jong ki patulun jong ki snew jong ki henre pinumyo ye pinum shashkore ka ktin jaru ba yidia ka jing shisha kin shashkore ka ktin ka jain ka rong baro rong ka kup baro kanum pinlong ya pi ban shashkor kane ka de ka jing to lo jong iru ngi be ya ka rompong jong ka pertei so do ngi beya ka rompong jong ka perte kadbangi beya ka rompong jong ka perte ngim la porban idia ka jing shisha ngim ju shashkor ka tinu trai kumba pilema pim hangneru kumno pela perlu dia ka pesa ka tengka wat nom nyu ki briu peit hangne ngap shashkor ya ro trai ya ro trai ya ro trai ya utrai haleluya ko himmen ko para kane kade ka jingkli kabangi deben kelli man kasni ha ka jingim jongi hadu katno na shashkor ya ujisu ha ka jingim jonga hadu katno na yida ujisu ha ka jingim jonga ladapi yi kindiat piyang saki kindiat Lada piye shibun, piyang saki shibun. Benem de, lada baro ka rikasi hills. Kistang ban idia ujisu shibun, kakasi hills kan long ka ri kaba lailui. Na baro ka kinram kabangilap minda haka jingim jongi. Menjur na ka menjur. Bad ngim just ngap. Ngimju pusan, ngimju wadia ka jing shisha. Minda peit, hadu katno, kasniu ya ka jingim jongi himmen ki para jongi. Namar, ngilahino ya ujisu na ka jingim jongi. Ngilak stangban kamkain kordor, ya ka jing snow bajong ka portay. Bad ngilastang ban shashko ya uksuy. Buon kikon kristan minda kiyang saki nagabenda uksuy. Menjur? Kibabuhay tanglang kiyang saki nagabenda jongno. Hato Jisu ulawan siya kaneka parte daka bitor kiyat shim Pinsalam jimpenim, pinsalong balay loid. Ujisu terwakia dia pi baro. Minda ke kristan
ki kam shashkor ya uksuid. Ki Kristan ki kam shashkor ya uksuid. Ki kam id ya uksuid. Ki kam id ya ki kam jing tala jungu. Omde ya ki kam kabau Jisu u benchet halo jungi. Ya roya utrai. Ya roya utrai. Ya roya utrai. Hallelujah. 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 Ko himen ko para ha ka jingim ka jongi ngidon kam ban yang saki nagabinda ka jing shisha kumno mga abad mapi ngilaban yang saki nagabinda ka jing shisha kumno ngilaban yang saki nagabinda ukris ha ka jingim jongi hakikam bakiktin hakikam onjambaro hakikam bakiktin ya ki kam ki bangile bakik tin ki bangi kran ki deben yen saki nagaben dau kris compare lada pidon ha ke yeu kahat lada pi shong taxi lada pidon ha ke jakatre lada pidon bat ki paralog lada pidon ha ki bat ki para kelas jompi pideban yen saki nagabinda ka jing shisha dakatin baki on jambaro don give up patient esatai kibas ngap yang ajubab pide ben yang saki nagabinda ukris dakitin baki kam kili minda yala de shimet hadukat no ngayang saki nagabinda ukris dakikam jonga hadukat no ni yang saki nagabinda ukris hakikam jonga habapi shongkelim hatopi yang saki nagabinda ukris habapi shongkelim piang saki nagabinda ukris piang saki nagabinda kaktin jonguble kendiat ngod ong em buon ngod kis ngabjar kaba ngod ki menjur hoy abanga shongklim ngayang saki nagabindau kris haba pidi buai piang saki nagabindau kris bagi kam jompi haba pidi ma bad beri piang saki nagabindau kris lese don giba kayi duma ki dom yang amenda Father, daki duma ke nga sa ikikunjo nga. Minda piwan man kikaya kinewat num di duma. Dakaya ngan bam. Kibashat kiadru kindom ya nga. Namar? Lada klem shat kiat kikun kemiyobang. Uji suong wan nga pi kibaduk baro. Nganaya pi kiyo shat kiat. Wan nga kiba sitom kiba kia jingkit ngantorwa ya piya ka sladuma wan nga pi baro kiba sitom jingmut ngana ya piya ka drak hato jisuwa manoba ong yakane uksoy wan nga pi baro pi sausi ngan peni ya pi ya kane ka video ya kane ka pornography jisuo baro ka dar mot ki apostol jongo haka por light por kidang shang pay video baru jisuo hato jisuo pi baro ki batay ngan yang saki nagabinda ukris daki kam ka bangale ladapi de ki kina school ne kina college yang saki nagabinda ukris haka college jambi haka school jambi haka mat ki paralog jambi pi ki nong ikai pi ke batre haki office pi ki nombala yang saki au jisu daki kam jambi haka mat ki paranong dre
kibayang saki nagabenda u Jisu kibayi dia u Jisu kideban don kikam kibakoy kideban leya kikam kibakoy kideban keren ya kektin kabakoy kiban yang saki nagabenda u Jisu menda kelemapi kokon bayid ya ki ketin ki bapi keren ki long ki jai ketin ayo ki ketin ki bapi keren ki ketin badon burang ya ki ketin ka bapi keren haying jambi ya ki ketin ka bapi keren bat ki paralog jambi ya ki ketin ki bapi keren bat ki para samla jambi kilong ki jai ketin ayo Hato kita ki ketin kayang saki nagabenda u Kris. Hato kiyang saki nagabenda u Kris. Jubab yang nga. Tegi ketin jambi kiyang saki nagabenda ayo. Keketin ka bapi keren kian saki nagabenda ayo lada omde yau Jisu kolonggo pa sautu kadao ka penjot ya ka longing long sem kalong ya ki kam ka bapile baki ketin ki bapi keren menjur neka menjur ya ki kam ki bapile baki ketin ki bapila keren kila penjod ya ka sukka sain jong ka inga sem jompi namar pim shimla yidia u Kris pim shimla yang sakin aga benda u Kris but pim shimla shashkor ya ka ketin utrai map yang nga ong pim so tu tongan sa penkalangim shimla ya roh ya utrai kam jam ya roh utrai ya roh ya me ko Jisu ya roh ya me ko Jisu ya roh ya me ko Jisu haleluya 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 ko himmen ko para lada manga badmapi ngim treben yang sakina gabinda ka jing shisha balong u Jisu Kris nginum long ki balai loy we will not be free again we will not be free again nginum long ki balai loy ngim pat long ki balai loy banginam long ro ke balai loy lada ngim treben yang sakin aga benda ka jing shisha pimenjur ban yang sakin aga benda ka jing shisha menjur tang minda ndala poi shaying ngakli anda pila poi shaying minda pimenjur namar pi shang hayim mani haba poi shaying haba pi poi chaka jakatre haba pi don bat ki parlok pi menjur na yan Jubab ya roh ya utrai haleluya ko himmen ko bara ladangi peit ban wad binia syapang kane kaktin utrai syapang ka jing shisha ngako ban persyang ban pensau tu kindia turu ya ka jingmut bayar jong kane kaktin ayo jing shisha mano badai jing shisha Jisu ang jam Jisu ulang ka jing shisha minda ngidon hapadeng jongi buon ki bri kiong tentang ki bri ki van duai yang ki van daga jing sosi father hana kita ki bri kiong de na marba pelayo pediang ya Jisu kumunam penim haga jingim jampi pi pam kumne pi shitom kumne de na marba pila pediang ya Jisu pi pam pi shitom kumne don ki bawang kumne so tu
Don kibawang kumne, manobong, kibam ngait hau Jisu. Kibam i diau Jisu, ki ong i kiberiu, mano kita kiberiu, ki Kristen. Kindup Katolik, kindup ya baru ki kinhon Kristen. Haba ki Shitom, haba ki Pang, ki Laisha ki beriu, bamane ya ki belaitau, ba ki ong ya ki kumno, pi Pang kumne, namar ba, pela pediang yau Jisu. Dei namar ba, pela kelalong Kristen, pi Shitom kumne, ublay skau tenat, ublay skau hon, namar ba, pi kelalong Kristen, ublay ayu uta. Ublay ayu uta, ubam skau tenat, ban pediang yau Jisu haga jengim jongi, ublay ubakum no, ublay ulapaya ukun Jisu angkum no, lakaya nga, balapaya nga, ngalawan siya gane ka parte, banyan sakina ka bindaka, jing siya, mano balapaya u Jisu, mano balapaya u Jisu, siya kane ka parte, ublay ulapaya u Jisu, siya kane ka parte, bangin dup yo iyawu, bangin dup yo madyawu, bangin dup iyawu, bangin dup pediang yawu, bangin dup skawutu ya ka jing shisha, bangin dup tip ya ka jing shisha, bangin dup long ke balai loy, pangu Jisu marwe, ulaban palai lu diangi, namar ulong marwe, ulong ka jing shisha, yaro ya utrai, yaro ya me ko Jisu, ngalong kumno, u Jisu, ubang marwe ulong kajing shisha. U Jisu ulong ubang marwe, balengong marwe, namarulong ukun ba marwe, jong uble. Ulang ukun ba marwe, jong uble. Badulang ukun uble. Ulang ukun marwe jong uble, ulang ukun uble, badulang uble. Ong jambaro, prakti kamon jombi, ulang ukun bamarwe, ulang ukun uble, badulong uble, badulong uble, badulong unong penim bamarwe jongga perte, badulong kajing shisha. Hallelujah. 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 Ko himman ko para kindiat kaktin Hebrew kakadaw hangi siapang kajing shisha emet ong jambaro tin Hebrew kindiat Latin kindiat Greek pinsanang tip minta kasngi kaya ka Latin ngala keren kaya ka jing shisha kaya ka Latin ngala ong veritas kakeren ayo jing shisha nang da Hebrew minda on jambaro emet ay tilikidak